Ngi ai nguh ïa U Blei ba sa shisien pat ha kine ki sngi nga lah ïa ka ban ai biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha phi. Bad ka jinghikai kaba nga don ban kren mynta ka sngi, nga nud ban ong ka dei ka jinghikai kaba ngi donkam ban ïohsngew. Ka dei ka jinghikai kaba ngi dei ban tip. Ka dei ka jinghikai kaba ngi donkam palat ha kine ki sngi kiba khatduh kiba ngi im ma ngi. Namar kine ki sngi kiba ngi im, ki dei ki sngi ki jong ka jingshukor. Ki dei ki sngi jong ka jingïaleh kaba jur bha ïa ka jingim jong u briew. Bad ki dei ki sngi kiba khlaiñ, kiba kulmar, kiba phim lah shuh ïa ka ban sngewthuh ïa kaba dei na ka bym dei. Na kata ka daw nga shim ïa kane ka kabu ban hikai, khnang ba ngin ym shah shukor, ngin ym shah ïalam bakla, ngin ym poi ha ka jaka kaba kulmar, ngin poi ha ka jingshakri Blei kaba dei, bad ngin poi sha ka thong jong ka jingim haba ngi sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Kawei na ki jinghikai kiba nga kwah ngin ïakren hangne, nga ngeit ngan bteng ïa kane ka jinghikai kham bun. Bad ngan kren shaphang kane ka nongrim, kata ka dei sngewthuh bha ïa ka sur ka jong U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngin ïakren ha kane ka jinghikai lyngba kane ka voice message kaba 837. Ngin ïa sdang mynta ka sngi. Bad da kane ka jinghikai kan ïada ïa phi, kan ïarap ïa phi, kan ïalam ïa phi, ba phin ym kulmar, ban ym shu ngeit kulmar, ban ym shu sngap kulmar, bad ban ym shu ïaid kat sha kaba phi ïohsngew. Hynrei ba phin da shai kano kaba dei ka sur ka jong U Blei ha ka jingim. Phi, shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat, nga kwah ba ngan pyni ïa phi katto katne ha ka jingïadei bad kane kaba nga kren shaphang ka sur ka jong U Blei. Phi, ka jingbym sngewthuh lane ka jingbym lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ka ïalam ïa u briew sha ka jaka kaba un shu antad, un shu tharai, un shu pyrthuh bud, un shu bud lane un shu ïaid la ka ïaid, ong beit noh kumta. Hynrei nga kwah ba phin sngewthuh ba U Blei, naduh ba sdang hi ba u thaw ïa u briew, U Blei u kwah ban ïakren bad u briew, u kwah ban ïa phylliew jingmut bad u briew, u kwah ban ong ei ei, u kwah ban ai jingmut, u kwah ban kren man ka por. U Blei uba ngi shakri u dei uba kwah ban kren sha ngi. Bad ka jingbym ïohsngew lane ka jingbym sngewthuh ïa ka sur jong U Blei ka pynjngai ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Bad ka pynlong ruh ïa ngi ba ngin ym lah ban ïaid shakhmat ha ka jingim. Phi, ngan shu pynshai khyndiat namar nga kwah ngan da pynsngewthuh bha ïa kane. Phi ïohi ha ka por kaba jong ka kitab Genesis wat haduh ka kitab Exodus, ki kitab ki baroh kiba u Moses u thoh. Lada phi peit ha ka kitab Genesis, baroh ki briew kiba leh ei ei ha ka jingim jong ki ka dei ba ki da ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Abraham, u Noah, u Jacob, u Isak, baroh, u Joshua, u Moses, u David, ki prophet, baroh kine ki briew ki da ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Phi kynmaw ha ka por ka jong u Eli Lyngdoh, um ïohsngew shuh ïa ka sur jong U Blei. U Blei u sei ïa u khynnah Samuel, bad u Samuel u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Wat la um sngewthuh lut, hynrei u Samuel ha kaba khatduh da ka jinghikai ka jong u Eli u lah ban sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. Bad haduh mynta ka sngi ruh, ha ka por ka jong ki, ong noh, ha ka por ka jong u Jisu ruh, u kren sha ki synran. U Jisu u ïohsngew ïa ka sur ka jong u Kpa jong u. U ïohsngew ïa ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid. Phi da peit ïa ki apostol hadien ba u Jisu u la kiew noh sha bneng. Ki ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka jingim. Bad phi i ka jingshakri Blei ka jop, ka jingshakri Blei ka poi sha ka thong kaba dei. Namar ba ki lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka jingim. Kata ka dei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi. Ngi mynta ynda ngi shakri ïa U Blei, ka dei kajuh hi ka rukom ba ngi dei ba ngin da ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Tang ba ka rukom kren ka jong U Blei ha kine ki por ka jong ngi mynta, ki don shibun kiei kiei kiba nga kwah ngan hikai ha kane ka voice message kaba mynta. To ngin ïa peit ha kane ka por khnang ba phin ïoh jingmyntoi. Ngan pyni lada ka dei ba ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Nga kwah ngan pyni ïa phi kham bniah ha kane ka por ba phi dei ban sngewthuh ba ha ka jingim ka jong u briew ki don lai tylli ki sur kiba shait wan sha ka jingim jong ngi. Lada ngim nang ban phiah ïa kata lane ban bishar ïa kata, ngin kum ngeit ba kata ka sur ka dei ka jong U Blei. Bad ngin poi ha ka jaka kaba ngin kulmar ha ka jingim. Te kane kaba ngan hikai ïa phi ka dei kaban ïarap shikatdei ïa ka jingim jong ngi. Kaba nyngkong eh, don lai tylli ki sur kiba treikam ha kane ka pyrthei. Kaba nyngkong ka dei ka sur ka jong U Blei. Ïa nga kwah ba ngan pyni ïa phi khyndiat ïa ki dkhot Baibl khnang ba phin dup sngewthuh ba ka don ka sur ka jong U Blei kaba kren sha ngi. Ngan pule ïa phi na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, na ka dkhot kaba 27. Sngap ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei ka jingong jong U Jisu. Kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Ma nga te nga ithuh ïa ki bad kin ïabud ïa nga. Kita te ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Bad ma nga te nga ithuh ïa ki. Bad kin ïabud ïa nga. Phi i, kane ka dei kaba phi dei ban sngewthuh ba kane ka ktien. Ba U Jisu ynda u kren ïa kane, u kren ïa lade ba u dei u nongap langbrot uba shisha. Bad ba ma ngi ngi dei ki langbrot ki jong U Trai. Bad kum ki langbrot ngi dei ban sngewthuh ïa ka sur ka jong u nongap langbrot. Bad ngin ïabud ïa kata ka sur. Ngin ym bud ïa kiwei pat ki sur. Shi kyntien namar ba ka dei ka jinghikai. Ngan pyni ïa phi khyndiat ïa kane. Phi, kane ka ktien kaba U Jisu u kren hangne, u kren ha ka rukom jong u nongap langbrot bad ki langbrot. Phi, u nongap langbrot u kren ïa ki langbrot da ki sur kiba pher bapher. Kawei na ki sur kaba u shait pyrta ka dei ka sur kaba u la pynmlien ban ïai pyrta kumta. Ba u la train ïa ki langbrot jong u ba un pyrta da kato ka sur shalom. Bad kito ki langbrot ki jong uto u nongap langbrot ki sngewthuh ïa ka rukom pyrta, ïa ka sur, ïa ka tone, ïa ka tune, ïa ka rukom sawa. Bad ynda poi sha lum, ynda u nongap langbrot u la pyllait ïa ki ba kin bam phlang, Phin ïohi ynda ka la dei ka por ba un lum noh, shuwa ïa kaba un ïalam noh ïa ki sha ka sem, u pyrta ïa ki da ka sur kaba u ju pyrta man la ka sngi. Bad phin ïohi kito ki langbrot kin ïeh noh ïa kato ka jaka jong ki. Kin ïa mareh lut baroh khoit, baroh shi kynhun sha u nongap langbrot. Kin ym leit bud ïa uwei pat u briew lane ïa kawei pat ka sur, namar ka ïapher na ka sur ka jong u nongap langbrot uba shisha jong ki. Ki sngewthuh shai ïa ka sur jong u nongap langbrot jong ki. U Jisu u wanrah da kata ka nongrim ba u ong ïa kine ki ktien, kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga, ma nga te nga ithuh ïa ki bad kin ïa bud ïa nga. Phi, haduh mynta ka sngi ngan shu kren khyndiat ïa kane ka sur ka jong U Blei. Phi, haduh mynta ka sngi U Blei u dang trei da kane ka juh ka rukom. Tang ba kawei kaba U Blei u kwah ïa phi ka dei, phi dei shisha ne em ki langbrot ki jong U Trai? Phi don shisha ne em hapoh ka kynhun langbrot ka jong U Trai? Phi la ïoh mad ne em ïa ka jingpynim kaba shisha? Phi la kylla kaba mut ne em, la kha arsien ne em ïa phi? Bad phi la sngewthuh ne em ïa ka sur ka jong u nongap langbrot? Namar tang ki langbrot ki jong u nongap langbrot kiba sngewthuh ïa ka sur ka jong u nongap langbrot. Ngan ym kyrkieh, nga kwah ngan da pynshai bha ïa phi ba u nongap langbrot u don ka sur, bad ki langbrot ki sngewthuh ïa ka sur jong u nongap langbrot. Phi, ynda phi pule ïa ka Baibl, tang ngin ïa pule khyndiat ïa kane ka kitab Isaïah. Lada phin pule ha kane ka por, phin lap ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 30. Ngin ïa pule ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga shem ba U Blei u dei uba kwah ïa kaban kren sha ka jingim ka jong ngi. Bad nga kwah ha kane ka por, sngap, ngan pule na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 30. Ngin ïa pule na ka dkhot kaba 21. Ka ong ïa kine ki ktien: Bad ki shkor jong me kin ïohsngew ïa ka ktien hadien jong me, kaba da ong, kane ka long ka lynti, to ïaid phi ha ka, haba phi phai sha ka kti kamon bad haba phi phai sha ka diang. Phi, kaba mut ba U Blei u kwah ïa ki shkor jong ngi ba ngin ïohsngew ïa ka ktien hadien jong ka jingim jong ngi. Ha kaba ngin ïohsngew ba u ong, kane ka dei ka lynti, kane, ïaid da kane ka lynti, kane ka dei kaba phi dei phin ïaid. Ïaid phi ha ka, lada phi phai sha kamon ne phi phai sha ka diang ruh, phi dei phin da ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Kata ka dei ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kaba nga pyni sha phi ha kane ka por. Ba ka don ka sur ka jong U Blei kaba ngi dei ban ïohsngew, ba ngin tip ban ïaid ha kane ka lynti kaba ngi bud ïa u nongap langbrot uba shisha jong ngi. To ngan pyni ïa phi, ka don sa kawei de ka sur. Kata ka dei ka sur ka jong u bymman. Ka sur ka jong u Soitan, ka mynsiem bymman, ka shait sawa bad ka shait kren ïa nga bad ïa phi. To ngin ïa pule na ka Baibl ba ïoh phi pyrkhat ba u Soitan da wan kren byrngem kyrhuh em. Ngan pyni ïa phi ki rukom kren ki jong u Soitan, ki rukom kren jong ka mynsiem bymman ïa ka jingim jong u briew. Ngan pule ïa phi, sngap ha, na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 16, na ka dkhot kaba 22, 23. Sngap. Ka Baibl ka ong, haba u Petros te u la shim kyrpang ïa u, u la sdang ban sneng ïa u, u da ong, to isynei ïa lade ko Trai, kata kan ym long ïa me. Haba u la phai lynti u la ong ha u Petros, khie leit shadien jong nga me u Soitan, me long u maw jynthut ïa nga, naba mem ñiew ïa kiei kiei ki jong U Blei, hynrei ïa kiei kiei ki jong briew. Phi i hangne phin sa sngewthuh ïa kawei ka jingshisha, ba ynda haba u Petros u khot ïa u Jisu kyrpang bad u ong, to isynei ïa lade. U Jisu u phai hadien u ong ïa u Petros, khie leit shadien jong nga me u Soitan, u dumok, u beh, kren khor. Phi i balei u Jisu u ong ïa kane ka ktien? Nga kwah phin ïoh jingshai ha kane ka por, ba ïoh phi bakla sngewthuh ïa kane. Phi i kane ka rukom kren jong Petros kam dei shuh tang ka jingkren jong Petros. Kane ka la dei ka jingpasiaw ka jong u bymman ha ka jingim jong Petros. Ban leh aïu? Ban kren sha u Jisu ba un ym pyndep ïa ka plan ka jong U Blei, ba un ym kohnguh ïa kaei kaba U Blei u buh ïa u ban leh, bad ban thep ha u ïa kawei ka jinglong, kata ka dei ba un isynei ïa lade. Phi, ka sur ka jong u Soitan ka long, ngan buh kumne, ka long so tricky. Ka long, ngan ong kumno, ka long kaba rieh, ka long kaba sian, kaba shalak haduh katta. Ba u kren lyngba u Petros, bad ba u Petros un kren sha u Jisu, ba un wanrah ïa kane ka jingsngew, bad kata ka dei ka jingsngewsynei ïa lade. Peit bha ba ka sur jong u Soitan kam dei kaba u byrngem byrsit. Ka sur ka jong u Soitan kaba nyngkong eh ka dei, u dei uba shait pynpyrkhat ïa lade. Phi, barabor phin lap ki don ki briew kiba shait don katu ka self pity kaba ki ong, ka jingsngewsynei bha ïa lade. Ynda leh ei ei ki pyrkhat beit ïa lade. Ki sa kylla mong, ki sa kylla thut, ki sa kylla long sngewsih, kin sa wit. Dei ba ki sngap palat ïa kane ka sur kaba wan na u bymman, kaba ïaleh ïa lade, kaba pynkhih tang kumno men pyrkhat ïa lade, ba ki khlem ong ei ei ïa nga, nangta ba ki kren tang ïa nga, nangta da ka pynkhih beit tang ban pyrkhat ïa lade. U Jisu hangne u ai eh. Namar kane ka sur kaba kren u Petros kam dei ka jong u Petros. Kane ka dei kaba wan lyngba na ka mynsiem bymman ïa kaban pynwit ïa ka plan ka jong U Blei kaba u Jisu u don ban pyndep. Nga kwah phin shai bha ïa kata, ba ka sur ka jong u bymman ynda ka wan, ngan shu ong ïa phi kumne, ka ktah ïa ka malade ka jong ngi, ka ktah ïa kane ka nga ka ma nga. Ba phin dup shai. Ka sur ka jong u bymman kaba nyngkong ka shait pynsngewsynei ïa lade. Kaba ar, ka sur jong u bymman ka shait sngewtynnat ban pynsarong ïa lade. Ka sngewtynnat ban rah ban kyntiew tang ïa lade. Bad kata ka sur ka dei kaba wan na u bymman. Te ka daw don shibun bah ki briew, phin ïohi na ki shakri Blei kiba da ïam, kiba da jam, ba ki ïohsngew ïa kane ka sur, ba ki da sngewsynei ïa lade, ba ki hap ban shah shibun kiei kiei, bad ba ki hap ban sah marwei. Oh, ki da ïam, ki da jam, da sngew riewblei ba kata. Hynrei u Jisu u beh ïa u Petros. Ym dei ba u beh ïa u Petros, u kwah ba u Petros un ym shah bniah ha ka mynsiem bymman ban pynwit ïa ka plan ka jong U Blei. Peit bha ba ïoh phi khlem lah ban ïaid shakhmat, phi khlem lah ban shakri bha ïa U Blei, dei ba phi khlem jop ïa ka malade ka jong ngi. Namar kan sa wan ka sur ka jong u Soitan kaban ïaleh ïa phi man la ka por. Ai kane ka ktien kaba nga kren kan plie ka jingmut jong no re jong no, ba phin pynïap lut ïa kata baroh. Beh shadien, wat shah, ong leit shadien me u Soitan, wat ju pdiang ïa kano kano kaba pynpyrkhat ïa ka lade ka jong phi. Namar ka sur ka jong u Soitan phi ka bun bha. Ngan pyni ïa phi kane ka por khyndiat ïa kane ka khyllipmat. Phi, da phi peit bha na ka kitab Genesis, ïa kane ka sur ka jong u Soitan phin lap na ka kitab Genesis. Kata ka dei na ka lynnong kaba 3. Phin da pule naduh dkhot kaba nyngkong ter ter, ka Baibl ka ong kumne: Uta u bseiñ u la long uba kham sian ïa ki mrad baroh ka ryngkew ïa kiba U Trai uba U Blei u la lah thaw. Bad u la ong ha kata ka briew, shisha ka long kumta ba U Blei u la ong, phin ym ïoh bam na u dieng baroh ha ka kper? Bad kata ka briew ka la ong ha uta u bseiñ, na u soh ki dieng ha ka kper ngi ïoh ban bam, hynrei na u soh jong uta u dieng uba hapdeng ka kper, U Blei u la ong, phin ym ïoh bam na u, lymne ktah ïa u, ba ïoh phin ïap noh. Uta u bseiñ u la ong ha kata ka briew, phin ym ïap noh shisha. Naba U Blei u tip ba ha kata ka sngi ba phin bam na u, u sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, phin long kum ki blei kiba tip ïa kaba bha bad ïa kata kaba sniew. Phi, kane ka dei ka jinghikai tynrai kaba nga lah ban ong ba ka don ka sur ka jong u Soitan kaba ïaleh. Phi, u Soitan u wan lyngba u bseiñ ha kane ka por bad u ïakren bad ka Im. Bad ka Im ka treh ban ïakren bad u Soitan. Phi, man la ka por ngi shait sngewtynnat ban shong marwei bad u Soitan u shait wan ban kren shibun kiei kiei. Phi tip, ynda u Soitan u wan kren, ka Baibl ka ong u long ba sian. Ynda u kren, um kren ei ei. Un kylli na kaba phi tip hi. Un kren na kaba phi sngewthuh. Bad un pynkylla ïa kata kaba phi sngewthuh sha kiei kiei kiban pynsngewtynnat ïa phi, sha kiei kiei kiban pynsngewbang ïa ka jingim jong phi. Bad un pynkohnguh ïa phi da kaba pynsngewtynnat ïa phi. Namar hangne phi lap ba u Soitan u ong ïa ka Im, u ong kumne, U Blei u tip ba ha kata ka sngi ba phin bam na u, un sa pynpeit ki khmat jong phi, ba phin long kum ki blei ba tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Phi, u sdang ban thep ïa kata ka jingpynshoi da kaba u ong, phin sa long kum ki blei, phin sa tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Phi, kano kano kaba pynsarong, kano kano kaba pynkyntiew, kano kano kaba pyn, mo ong noh, kaba khroh, kita baroh ki dei check bha. Ka dei ka sur ka jong u bymman kaban ïaleh ïa ka jingim jong phi. Peit bha ba ïoh phi ïaid ha ka jingshakri Blei, ïoh phi poi ha kita kiei kiei. Kata ka dei ka sur ka jong u bymman kaba nga kwah ban shu ong ïa phi kane ka por. Phi ïohi ynda ba ka Im ka sngap ïa ka sur ka jong u Soitan, bad ynda ba ka lah ban kohnguh ïa kaei kaba u Soitan u ong, ka poi sha ka jingeh ha kaba lyngba jong ka, ka la pynbakla ïa u Adam. Bad da ka jingkohnguh ïa ka sur ka jong u Soitan, spoil ïa ka family ka jong ki, spoil ïa ka jingïadei jong ki bad U Blei. Bad ka long ka jing, ong noh, ka long ka jingjot kaba shyrkhei hapdeng jong u briew bad U Blei. Peit bha ïoh phi sngap ïa ka sur ka jong u bymman kaba pynsngewtynnat ïa phi. Peit ba ïoh ka pynsngewbang ïa phi. Bad ïa kata phi sngap bad phi ïakren. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa ka sur ka jong u Soitan. Ha ka jingshisha ngim dei ban ailad ban ïakren khyndiat ruh. Kano kano kaba ïapyrshah bad ka ktien ka jong U Blei, tang ngin ym treh pdiang ïa kata khyndiat ruh. Ka jingim. Nangta de ngan pyni ïa phi ka sur ka jong u briew. Phi, kane ka sur ka jong u briew lane kane ka sur jong ka mynsiem jong ngi, ka dei ka sur kaba ngi hap ban shah ïa la. Kane kam long kum ka sur ka jong u bymman. Tang ba kane ka don, U Blei u la buh ïa u briew ba ka don ka sur ka jong ka mynsiem ka jong u briew. Ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Phi da pule na ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, Ka lynnong kaba 2. Ngan pule ïa kane ka por na ka dkhot kaba 11 la kaba bakla. To ngan da pule shuwa. Ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 2. Ngan pule na ka dkhot kaba 11. Sngap, ka ong kumne. Namar uno u briew uba ithuh ïa kiei kiei ki jong u briew, hynrei tang ka mynsiem uta u briew kaba hapoh jong u. Kumjuh ruh ïa kita kiei kiei ruh ki jong U Blei, ym don ba ithuh, hynrei tang u Mynsiem U Blei. Phi, hangne phi ïohi ba u Apostol Paul u ong, u briew u ithuh ïa kiei kiei ki jong u briew tang da ka mynsiem uta u briew. Ka mut ba ka mynsiem ka jong ngi ruh ka dei kaba don sur, ka dei kaba wanrah jingshai. Na kata ka daw phi hap ban pyrkhat bha ïa kane, ba ka sur ka jong ka dohnud jong phi ka don hi kaba donkam. Ka dei kaba donkam ba ngin sngewthuh ïa kane. Ngan pule ïa phi na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 20, na ka dkhot kaba 27. Sngap, ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 27. Ngan pule ha kane ka por, ka ong kumne. Ka mynsiem u briew ka long ka sharak U Trai, kaba ïit ïa ki bynta kiba kham shapoh jong ka kpoh. Phi, ha kane ka dkhot ka pynshai shisha ïa ngi ba ka mynsiem jong ngi ka long ka sharak ka jong U Trai, kaba u ïit ïa ki bynta kiba shapoh jong ka jingim jong ngi. Hynrei wat leit sngewthuh bakla ïa kane, ba teng teng ka don ka sur kaba wan na lade hi, kaba dei na ka mynsiem la jong ngi, kaba teng teng ka dei ba ngin ym pdiang eh ïa kata ruh. Namar ïa ngi, ong ka Baibl, ka dei beit da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ïa ngi ka dei beit da ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka jingim. Ïa ngi kam dei da ka mynsiem bymman. Ïa ngi kam dei da ka sur briew palat. Kane ka sur briew kaba nga kren hangne ka dei, ka don ka jingkren kaba da lade hi, kaba ngi shu sngew dei, kaba ngi shu sngew bang ïa kata, kaba ngi shu sngew ba kata ka la biang. Bad ka pynshongshit ïa ka jingim jong ngi. Ka ktah ïa ka doh, ka pynpynlong ïa ka jingmut jong ngi ba ngin sngew bang. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka pynpoi pynban ïa ngi sha kaba bakla. Na kata ka daw, ka donkam palat ïa ngi ba ngi dei ban shai ïa kine ki sur kiba ngi ïohsngew. Namar nga kwah ngan kren bniah bha, namar nga kwah ba phin shai ba ka sur ka jong U Blei, ka sur ka jong u bymman, ka sur ka jong u briew. Nga lah ban ong ka sur jong ka pyrthei. Ki don kiba sawa sha ka jingim jong ngi, kiba teng teng ngi sngap ïa kine ki sur, bad ngi poi sha ka jingbabe jong ka jingim. Te namar ba ngam ïoh shibun ka por, nga kwah ngan shu pyni ïa phi khyndiat, nga don tang 1 minit 2 minit. Ngan pyni ïa phi ba phin sngewthuh shaphang ka sur ka jong U Blei. Kumno U Blei u kren sha ngi. Sa ïa kane ngan sa repeat biang, namar nga kwah ngan da pynshai. Ngan da ai dkhot Baibl. Phi, ki don shibun ki lynti kiba U Blei u kren sha ka jingim jong ngi. Kaba nyngkong, phin lap U Blei u shait kren da ka sur kaba lah ban ïohsngew. Ong noh da ka audible voice, kaba ngi lah ban ïohsngew ba u kren da sawa. U Ïoannis Nongpynbaptis u da ïohsngew da ka audible voice, sur kaba da sawa na bneng, kaba ong, une u long Khun jong nga, ha uba nga ïeit bad nga sngewbha eh. To phin sngew. U Petros u da ïohsngew da ka sur. U Blei u lah ban kren da ka sur kaba ïohsngew. Kaba ar, ka sur kaba U Blei u kren ka dei lyngba ka ktien ka jong U Blei. Kaba lai, ngan sa pynshai ïa kane ha ki jinghikai kaban sa wan. Kaba lai ka dei U Blei u kren da ka jingsuk ka jong U Blei. Kaba saw, U Blei u kren da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kaba san, U Blei u kren da ka sur jong ki shakri jong U Trai. Kaba hynriew, U Blei u kren da ki jingjia sawdong. Kaba hynñiew, U Blei u kren da ki jingpynpaw bad da ki jingithuhpaw, da ki jingphohsniew. Te ngin sa ïakren ïa kane ha ki jinghikai kiban wan, kumno phin lah ban sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa, nga duwai ba kane ka jinghikai kan plie ïa ka jingmut ka jong ki khun ki jong me, ba kin lah ban shimkhia ban sngewthuh ïa ka sur ka jong me, Trai. Lada ki dei ki langbrot ki jong me, ba kin sngap ïa ka sur ka jong u nongap langbrot, ba kin ym leit bud ïano ïano, kin bud ïa u nongap langbrot uba shisha. Nga ai sha me ka burom, ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.